The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi-wei. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak saupun riulak. Just wow. Haka step juga kat santari unailar arja arpun rio kat bahak keleng ki jaka kari India ki lapan heri kalama lairong ban rakhi ke jing dap propose nam ke jing yo lai lui kari India nakti ki British Henry hakoi ke Nong ha West Giant Hills District joka jilla Meghalaya ke badan ha khaput bat ke jilla Assam ki long yeng ki la Sieh bat pan her pan banda ki Lama Ïong hamman ki phalau yeng jongki Gani ke jing Sieh bat penher Lama Ïong ke dei hal Lapangap kum ke dak ke jing Pyrshah ya ke sarkar MDA2 ke belaya soy jing kular bat ki bor penyana Assam ban syak rap iki Karbi haulum Pynthor ubodang dei hapo upot usam jong ke Nong. Dangshan ki Nong Nong haringkat ki noilam ke Atiar Students Movement GSM Lapangap unit kila syong da ke jing lang hakaba kilai kren bat penpau ke jing bam sunguhun jongki ya ke jing yo rap ki Karbi na tapat hakate ke jaka. Kham haswa kaladon ke jing sungukhia ya ke jing ailat ban rap ki Karbi haulum Pynthor dak bakedo bekan sawanra ke jing ya ki Nong Lapangap hakaba ki Karbi ki wanra da ki kor ki machine ban lor lingkha lor ulum bat sharing utai ulum ram ke sarkar Meghalaya bat Assam hak artrik ujallio arhaja arpun rio kila shime karai ban pen beteng biang ya ke kam rap kam riang hal Lapangap dak jing pen bej ya uput hang no ban rap ki Nong Nong ka Lapangap bat hang no ban rap ki brio na tapat Karbi anglong bat bagi Nong Nong ka than ki de ban pen ne ya ke syong sok syong san ke jing elang kala menjur bagi Nong Nong ka Lapangap kin beteng ban rap ke ba hajan jong ulum uba mi ke jing ka ja kat bagi Nong Nong ka tapat pat kila ban beteng rap ya ki jing thong bayat kat kum ka ayom kum ka kan usotron using bat kiwe ki jing thong halor ulum bat sharing kum ta halor kani ke jing wan rap machine ban lor lingkha bat ke jing yo rap ki Karbi hau tu ulum kala pen so khiai ki Nong Nong nomor ki kam bakadang de ke jaka jong ki hi bat kim la ban chu ai shiki we ban rap Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya